ka jingdon kam man buri e ka hok la dia pa thep e ki vote kam dei ka bashudan tang daga jingong ka tien henry ru daga jingthoh but kat kum ka representation of people's act khat khandai spa sanphui ha ka kendon ka ba chispa pra padru ka ba ka election commission ka ri india ka dawa de ki poster ha ki jingkhang ha shoban rung chi ki jakhate vote haka election MP Lok Sabha kabla longa khat khandai trek uyayong arajar saw kat kum ga jingyo lum jong ki pajba ya ka jingdon jong ki brieu kibla pen khen ni kini ki jingmana kibla mana da katanat election ya ka ba kila don da ki jingthoh ka tien khasi bat kum juru ki we ki tien ka ba kan thop ru haka english ka khubor ka bangila pen mi ka singi thap bot ka dei lor ka nongrem ba ka ECI ka bo da ka jingthoh ban pen tho bria yano ka kenhon hndai ban kdo kumba paw ha kidur ki ba yo pdang ya ga jingtep ka badana ringkat ka Kyrteng jong ubrieu ka badonru pat ka seng jong u ubau bat ya ka kam ka khubor ka bau Shillong Mail ula penbi patru ikaba kila don kibla ujor kat kum ga Jingthoh jong ki officer ka tanat election ya menta ka don hapo ka jing bishar jong ka tanat election ni kisin jam ki ba kan shim na lor ka ni sa ka we ka dur ka dei ka bla yo pdang ka ba dei lor ka jingbu dur jong wei ubrieu bla itho Kyrteng kum kiomi sangma ha Facebook par harum ka Kyrteng jong ula tho ru 1D ka bamut 1D ka bamut ula bo ha ka khat kandai trip ye yong arajar pusaw pat pan tho yano ban vote Haba tien pej bahagi ki shop ka shop plus F ka plus F haka bam bangi bam duna ki eki batte ye kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat la ne ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya